Kum no perlog bro, sa shisian pan ngapriang sobhaya phi shakani ke channel jonga khasi tarka. Ta minta sing nya shat no da une u suji laddu. Kakarai ngala ai ghi ashamad bahya mo. Te kini kide ki dry fruit sedishwa kumne kanu kanu ka dry fruit ka papidan sedishwa munmala adu bakandala khamsma ubi uni pade ude u kishmish ngide ban ai hadien mo naman ba o shed inkloy te tang su la pho pe uni la pho kum to am saweng no ini ngan khat no shwa ha ka pliang ha ka tu ka ghi ka batam am uni suji nga ai ar pela te sa king hadu bakandala kham kelarong kendian tu ni la long row kum siam tu ndi ban pin sound pin yong mo kading ru ngi de ban pin anta ndi ban pin he pelan te kani ka la long pe ni la long row kum tu te pin rit bhai kading adam nang ta padeng in sayat he e kani ka dut kani ka dut ka de ka dut masi phila ban ai ka dut packet e tumban nai ai to ka dut powder mo kaning la ashwa arshamoid he da adab nang ta pade ngak ai bingsa arshamoid he saking bha du bakandala amilai bha kamdi bakan longlang e ide ban king bha uni pade ude utu coconut bangala adab khrut kani sa ashiteng pelamo kani par kadi katuka sini ka bangala adab grind mo shiteng pela dala ai sini am deban penlip no ya kading ta sa ai kini ki dry fruit ru buki bangila de pen crashwa samilai bha ha du bakandala long bha kani kala long te nga ai so uni u ilachi powder da fi kwa ban ai dam kwa nai ai ru long hi kabang hi kum tu ka sma upi bha adem nang ta ngi de ban pelai na ka pliang bakan puja manumala sa shu kham bha kum ni mo ban pen long laddu pet kani ngala adab khubli shibun ba philai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share